benta in ya pai no shaka tien jong blai ka kubor ka bang kwa ban ya sambat phi kadai shphang ka Jingsah Kynmaw Bakhrawtam ha ki por baroh ka Jingsah Kynmaw Bakhrawtam ha ki por baroh ka Jingsah Kynmaw Bakhrawtam ha ki por baroh Lyngba ki arta nadu bom chukut shadu bom chukut kadon ka wei ka bo blai kwa ingi ban num klat lanu kadai ban long ka thim jongi skip arta bom chukut ki bom chukut phai bat nga haning kong kuren kalanong ka bakhat wei phai bat nga haning kong kuren kalanong ka bakhat wei dekhot ka ba arphulai hadu arphun reu ko ongkum ne crunch phang ka jing khwai utrai kumba philai iya ka tu ka heading upol ongkum ne naba ngala pediang na utrai ya ka ba ngala IT pateng ru api bau jisu uba utrai ha kata ka met ha ka ba la deno ya ula shim ya ukpu bat haba ula ngu ula kedia bat ula ong tu shim phi to bam uni ulong ka met jonga ya ka bala penkhen na ka banta jong phi to le ya ka ne ya ka ban kan mau ya nga kumju ru ya ka khuri hadin ka babam jamit ula ong kane ka khuri ka long ka jutang ka bathamai da ka snam jonga ya kane to le phi katnu sin ru ba phidi ya ka ban kan mau ya nga namar katnu sin ru ba phi ya bam ya uni ukpu bat phi ya di ya kane ka khuri phi pen pau ya ka jing yap utrai tat nda unwan te hangne upol uong ingi ba jis kres uong ba idai ban le ya ka jing khawai utrai nak benta yu nak benta ban kan mau ya uong ka jing khawai utrai kadai nak benta ban kan mau yu jisu handrai ban kan mau yu jisu nak benta ka epa ta dai ka wai idai ban kan mau yu jisu handrai hangne kadai ka jing kan mau yu jisu kham tam nak benta ba ulayap nam ta jongi ta dai ka point ka mat ka ba khong san ba idai ban kan mau yu jisu andai idai ban kan mau ru ya ba ha ka ding phna uyap nam ta ki pop jongi kadai ka ta ka jing kan mau hang ne ban kan mau yu jisu ta dau so ong ru hang ne ba ka jing khawai yu trai kadai ban pen pau ya ka hang tu la ong ya ka jing yap u jisu ong le ya ka ne ya ka ban kan mau ya nga bang la yap nam ta jong phi kadai ya kata bar lo ong ru ba phin le ya ka ne hadu la no kanu sen ba phin le ya ka ne hadu unda wan arsen pi ka jing khawai utrai ru ka kedau yang ni sha ka jing wan arsen jong jisu ka yang ni ka jing kermen bangin pet sha ka jing wan arsen jisu nomor wa kular bon sawan pai no wong le ka ne hadu ngan wan te habang shim ka jing khawai utrai ni shim am da ka jing so si am dai atang da ka jing so si ndrai ni shim ru da ka jing keman bang le shim banta ha ka jing pen em ka bau kres wa pen em ngi bat ni pet da ka jing kerman sha ka jing wan arsen jisu kata ka dai ka jing khawai utrai ni le ka ne ka jing khawai utrai mdai tang da ka jing so si ba mdan jing kerman shu ni dai ban kan mau ba ni shim ka ne ka jing khawai utrai rengkat bat ka jing kerman bat ka jing keman ba ha ka wei ka sngi ngin sai kan do yau kres ubala yap na ka banta jong ta kan kadai ka jing thamu jong ka ne ka jing khawai utrai bat nang ta ladangin phai kat bangidang don hapo kuren ina pet shakalunong ka ba ar ka shthi ka baningkong skinong kuren
kelenong kebaar kedekot kebaar upol uong namar ngalakut jingmut ban om tip ai ru hapdeng jong pi henrei tang u Jisu Kris bat ya uru balasa narpna uong namar ngalakut jingmut ban om tip ai ru hapdeng jong pi henrei tang u Jisu Kris bat ya uru balasa narpna upol hang ni ukwa yangi bangin pelejeng mut hau Jisu Kris ke Bible ladangin pule nadu Genesis hadu jingpen pau baroh ka kedau yangi syapang Jisu Kris pedang bakongsan udeu Jisu Kris kanu ka subjek ka Bible ka pen yangi ka pedang jongka deu Jisu Kris agadau ngimdai ban kelat yau Jisu ngimdai ban kelat bau deu pedang jongki ike baroh ba ladangin pule ya ka Bible nabas dang habakut lada ngim poi sha kaban pedang Jisu kalong leno ailot balada ni tiplot ya ka Bible handrai ngim dan Jisu apo jong ni kalong leno ailot namaru pedang jong kau de Jisu Kris mensuate ngide keren mensuah jeng syam jonga da sedang nai habakut poi sha sabatan tane poi shaumarat klau handrai aso thu menta ba ladangi keren shpang ke sabatan ladangi keren shpang ke hukum ladangi keren shpang ke jingat lupa ki parshi na ki jingtho ka testament barim ki jingjia ki bajia menshwa ipan pai ki preo shau Jisu kadeban kenteu yau Jisu Kris te kane ka jingtho jong pol habau ong alaku jingmut banum tepi ai hapdang jong pi handrai tangu Jisu Kris bade uru balasa na kamut bau ong ba nimdon kamshu bane kran ki wei subject jong ka Bible ideban kran dengan ideban Kynmaw ba ka kedau shu Jisu Kris nomor uang ba ngakwa ba pintip pang Jisu Kris nang tau uang pada bat ya uru balasa na pernah belai usaban biang saya kata bat ya uru balasa na pernah nomor ni kong ladap ong banum tepi ai hapdang jong pi henrei tangu Jisu Kris nang ta uban biang uang bat ya uru balasa na pernah nangai changne kay gabo pol umur ban ong kalong ba ngide ban pelejing mut hau Jisu ngide ban perkade ke jing imu Jisu henrei kam tam ya ketuka bakut ke jing im jong u hapo Kalvari kam tam ya ketuka tim bau syak ya hapo Kalvari ngide ban pet bahaya kato ngide ban pelejing mut ngimde ban kelat ya kato Galatia henreu khatsau upol uong kumne henrei da lei ngan omle thau buram henrei tang ha kata kading pna u Jisu Kris u bau trai jonga dau bala sa na pna ya ka perthai hanga bat yanga ha ka perthai upol uong ngan omle thau buram ha ke ei ru henrei tang ha kading pna jong Jisu Kris u bau trai jonga hei ni thau buram manga mapi hei ila thau buram hatu dei haki kamba baha jongi hatu dei haki jingla jongi ban sumar ki hukum ublai hatu dei ha bangi sumar bahai ka ka khya bangi mbam shu ki jingbam ki batnget hatu dei ha korkom phongjan jonga bang riam don akor hatu dei ha ka jingtip baha jonga ya ka Bible hatu dei ha ka jingtip bnya jonga ya ki jinga thulupa na Daniel bat jing penpau hatu dei ha ka jingla jongi ban le ki kam mission ki bakraw hatu dei ha ka jing sumar jongi ka sabatan ha ka jing le isin ai ki baduk upol uang nganum le thau brom ha ai ru henrei tanga ka ding pna jong Jesus Kris ubau trai jonga kataban kadai ban long ka buram jonga jong phiru mdei tang jong upol ndei upol long kan uksa ba bahaya ngi wei pi wai
mangirungin lek thau buram akading penau Jesus Christ. Nang ta ngine pet biang yakini ki juk ki dekat ki bangi juya puleman kapor hapo Hebrew kelenong kabakat a kedekat kaba a Hebrew lenong kabakat a dekat kaba a kong kumne da kabakmi isha u Jisu unong pelong bat unong penjana ya kajingat jongi uba namar kata kajingkemen ya kabalabu akhmat jong ula sya ya kading pna uda iben ya kajing lek ran bat ula syong hakakti kamon ka khetu blai bat kani kadeban long ka thim jongi kadba ngiyat lenti kadba ngiyat lenti hadu kata kajing wanu Jisu kadba ngiyat hakni ka jingamare thong ga jongi wong ba ngideban pechu Jisu ba ula sya apo kading pna na kabenta jongi te ngideban kan mawe kata kai ga bau khres la le nam ta jongi namar kani kan aibor ha kajingat lenti jongi kadba ngi kan mau kai ga bau khres ula le na kabenta jongi bau kloi ban sya na kabenta jongi uda iben ru e kajing le ran khnang ban yok pan em yang ayo phi tingim dai ban kelat ya kane nang ta hapo Filipi kalanong kaba a dekat kaba pra spang Jisu la tho te habala syam ya u ha karukom kumu breu ula le ret ya de haba ula jialong ubako ngu wat hadu kajingyap hot kajingyap kading panakan kani ka dekat kong ba u Jesus Christ ula le ret ya de hadu ba ula jialong ubako ngu wat hadu kajingyap hot kajingyap kading panakan nyahaban kan mau ba Jesus Christ ula kandu yalade hadu kata-kata ngideban kan mau bau Jisu la pendam ret yalade hadu kata-kata ban let hakading pna ban pen im yang ayapi kala dawai ka jings ngo ret ka bakrau hadu kata-kata namar kadu khonu blai ban long breu kadai ka jings so ret ka bakrau ka bamla shu ban batai mla shu ban batai bau khun jong bleun yap na ka banta ki bapap kalong ke ka ba am snola long Andrei ukres ban pen emengai phi ula jet ban la ekata te habangi phai sakal bari habangi pet yo Jisu ngire ban kan mau ba u Jisu upen damela de baru kloi ban kongo ya ki breu ki bapap habaki patan yo ki phakit yo kading pna u Jisu kloi ban ket ban ba ban pen emengai phi kan jendela dan ka jing pen shoy ban pen sngo bitar kumno kine ki jing thau jong akin patan yang akumne baru Jisu ladon hap ladu Jisu un pen ke ka jing bitar ka bakken jado na bat phi indo e ka jing pen handre kloi ban ko hadu ka jing yap pinom la ban su thu hadu katno ka jing su khya ka jing muj berkhadu Jisu napo Getsemane abo ya chadu Calvary ka Bible ko ang ba ka wan ka jing khya jemut ka jing saja hadu ba kis ab jong u kila long kum ki senam ibalang hinoma ban mudur kum ya kata judan ha ka perthai kum kata ka jing saja ka bo Jisu yat lang ba kadai ka bakrau hadu kata ka ba manga ma phingim don kamban ya chu kum tak ushimi kita barok khnang ba mangingin latna kumna kata ka jing tem ka jing janjar ka ba ka pop ka wanra kane baro kadai bo ule na ka benta jongi umi pli na ka benta jongi usha hading phna na ka benta jongi but skawairu habangi peju Jisu Calvary ni deban kan mau yu namar ba
la tho hang to halor Kynmaw haka kli jong Jisu la tho ya ka san ga baret ka ba ong Jisu bana Nazaret us em jong ti jiu ni ban Kynmaw yu ku us em jong ni ubala sha nam ta ki pop jong ni us em jong amde shu tang us em jong ti jiu and us em jong ka benang us em jong ka benang salon sar barok ka wai ukhun jong us em ban nginget lu go Jisu udon ka jing long siem namar bo de khun jong siem bakhraw ublai ukpa te nangta habangi phai shakal bari ni i ya ka jing sha pan shoy jong Jisu baladau Jisu na ha pa kata ka jing pan shoy ka jing pan em nga phila kut bat ka wai na kita ki jing pan shoy kadai ka bangi la ban syam po Matthias salanong ka ba ar punyaw dekat ka ba sau phau hadu sau pu ar kini ki jiu bat kinong elam ki kran benyu Jisu ka Bible ko angkum ne bat ki ong meu ba pendu ya ka temple bat ubatay lais ngi ya ka to pen em ya lede lada melong khunu blai to hiarno na ka to ka dingpna kumju ru ki rangba Lyngdoh haba ki le perthu ben lambat ki nong tho bat ki tenman basan ki le ong upen em ya ki wai ya lede peleng umla ban penem lada ulong us em ki Israel to un hiar manta na ka ta ka dingpna tingin ngachau Yuan ru sakum kini ke jing penshoy ngai tu soitan la plan bahai kini ke jing penshoy but shim la try da ke jing penshoy kiba kumne kumtai kiba uju pendon kaman kapor kanile ke dei ka bakadu la da unyo ban panhap yu Jisu te ka dei stang hakane kapor ikan las la try lut ke jing penshoy baro klemya haget samane ru klemla hagading pna bor la jet la pen krek ke jing penshoy Bakhrawtam ba let's say ka la ban long ba la da open snap ya kijing pan jong kadok unjen dala IT ya kita kijing penshoy orang itu Jisu la ban laptop la da ujet ban laptop ndreng yang ngu yu blai Jis Christ kan pati kita kijing penshoy baro kampen snap kloy ban sha ya kita ki jing penshoy baro barum tre ban hiar na katu kading pna tang ban pen so bahai ki tang ban pen hun ki tang ban show ya ki tang ban penhun ya ke ga baki ki dawa Jis Christ klam hiar I kumbau ram akma jong ki ya ke ni kapor namar ki ong bala da mela ban pen email de tingin sangat uklam la ya kata uklam pen pau ya kanu ka kamba ha ga ta kapor ngrei Jis Christ da ka ba upendam ret ya la de da ka ba u yaisha ujab ha ka ding pana ujab usha stom na ka banta jong a jong phi pa thadu kanu ka jing ai sha jong Jisu ka ni kapor na ka banta ban pen em ya nga ya phi ada Jisu un sngapi kini kijing pen shoy un hiar no nang tu ada un hiar no nang tu e ka ban ja ya nga ya phi hatungin don jing kerman shu yam don jing kerman shu katu ka jing yat lang bau Jisu na du ka sing ot ha du get samane itu baru ki jing ai na jong o kin long le no ai la dau hap no ka ding phna ka dei ka jing ja ka badan kamba ka jing mu Jisu hangtun pen kut ya ki baru hangtun pen scam ya ki baru te nyai ngu yu belai u Jisu la ban sha kalvari u Jisu la yak lang ba ka dujok but am khnang ba manga ma phi num dan kam shu ban yak lang ba ka ta lakit ma o phai ban nga po Kolosai la nong baning kong de khat ba ar phao kong kum ne bat da u kamudu kres bat da u ban penya sukno ya ki aka baro haladehi kane ka thau yo blai ku pa
haba lala pelong ya ka jing penyesuk da ka snam ka ding pna jong u da u nga ong la ki ba ka khandau la ne ki ba ha ki benang sai sien ngan pule biang bat da u ban penyesuk no ya ki baroh haladehi haba lala pelong ya ka jing penyesuk da ka snam ka ding pna jong u da u nga ong la ki ba ka khandau la ne ki ba ha ki benang baroh ki ba khandau la ne ki ba ki benang la penyesuk da ka snam ka ding pna jong Jesus Christ nya kran kan bat i ngai kran bat albon kan manen ru ngong ta ka ding pna te ka jing penem jong belai yang ni kalong ka bakrau hado kata kabala dangi persang ban perkat ni persang ban batangi persang ban sutu kalong ka bajleu hado kata barladangin sutu kampat long kumba ubelai uyo iya ka kampat long kumba kadai yang iban sutu tagadaw udon way pioneers jongi uong ba ka thim jong ka gospel ka thim jong ka jingpenem kadai ka ba breu unsa pule shadu ki bom chukul amar kalong ka ba kraw hadu kata ngia pule ngia le ban sngotu ni pule ki baroh ki ba bleu la pen pau tambawat la kataro kadang dai hi ka subject ka ba kraw hadu kata ka ba ni haban nangai pule shadu ki bom chukul kumbang ong epi kani kadai ka Jingsah Kynmaw Bakhrawtam ha ki por baroh niai Kynmaw ya ka jingyap ukres ha du ki bom chukut nganong pule sho ikini ki khat ndrai nganget Kynmaw Jisu ong ba uong ya ki apostol ba nganum di sho nganum ya bam sho bat phi ta thadu habanang dena bangin se di ka wan ka bathmai bai habanang ru ngin se ya don ka jing khawai bar ka to ka wan ka bangin sa di habanang ru kan pen Kynmaw yang ngiru ya ka snam jong Jisu kan ai pen Kynmaw hi ka bol alle hangne apo perthai apo Calvary nang ta sakaida kaban saya pen Kynmaw yang ngi shaki bom chukut phang ka jingyap bat ka jing sha stam jong Jisu skaida Kynmaw dala poisha benang ashain dangi lai iyo Jisu ngin sai inam ya ki dak ha ka ti jong dain am bar kitu baroh hatu kinum pen Kynmaw ngi shiduk ki bom chukut ka ikbo kres wa le o Calvary kalong ka badan kamba barladang ngi mentah hangne ngin Kynmaw ya kata ngin ri ya kata bat ngin le thau buram ha ka ding pna Jesus Christ kan ai borengi bangin yai na hadu ka bakut nim dai ban aptang hadu la poi ha benang bangin Kynmaw dal poi ha benang dal i kidak jong Jisu han re mentah ka dai ka kamram jongi iwei na inong thau kristan bas tunat I ong kan haka kod jong I mau jam show kres I ong ba man la ka sngi ngi deban pelut por kumba shishi kentai ai lanish teng kentaban puson ya ka jing emu Jesus Christ ya ka jing jong u ya ka jing emu Jesus Christ yong khamtam ya ka tu ka benta ka bakhadu jong ka jing jong ke ngidon kam nganget kalong ka badon kamba ban contemplate ban puson nomor kane kan ya rap ha ka jingat len jong ta phai bat nga haning kong Petros o shwa kata phai bat nga po room kalanong kabasan dekat bapra hadu shpau room kalanong kabasan dekat bapra hadu shpau ka ongkumne hanrei ublai upen ishana yala ka jong ka jing e changi ha ka bangi dang long ki bapop ukres ulayap ya pli yangi te khamtam shibun haba mentala pen ksan yangi da ka snam jong u an pen yangi da u na kata ka jing kita rublai
Namar lada menbang ila long ki nongshun. Lapan ya suk no yangi baru blai. Da ka jingyap u kun jong u. Te kam tam shibun. Habalapan ya suk yangi an pen im yangi. Da ka jing im jong u. Kawai ru ngideban Kynmaw bahabangi paish ka ding pana. Kaya turu yangi shpang ka Ha ka ding pana kaya turu yangi shpang ka jing it ba ka jong blai. Ka jing it ba jong blai. U blai na du bom chukut ulong ka jing it day na am. Shaduk ki bom chukut. Henraya ka jing it ka Bakhraw jong u. Kadak jong ka jing it ka Bakhraw jong u. Lapan pau hakal bari. Haka baula aiti no yu kun bala kamarway jong u banyap nam ta jong. Hatu kalong nam ka ba yu blai ban ayu kun jong u. Hatu kadon nam ka jingele baru blai. Haba umud ban rai ban ayu kun jong u nam ta jong. Angit kadon. Kadon ka jingele ka Bakhraw ba. Bau blai unsha yangi ba pop ban yap no ski bom skut ne bu unsha yu kun jong u ban yap nam ta jong. Tangba ka jing I jong blai kalong ka Bakhraw hadu kata-kata. Kadon ru blai kalong ka Bakhraw hadu kata-kata. Ukloi ban khandu yu kun jong u hi nam ta jong. Unjet ban le kata. Ukloi ban ai. Takadaw la datang yuway man semru ipai shu blai. Kalong ka jing kaman ka Bakhraw yu blai. Kamlong la no ay ka jing apu kres. Kamlong la no ay. La datang man sem bakodori wayru ipai shu jisu. Ka jing kaman ka Bakhraw habanay ka Bible ko. Barla da don tang mapi hakane ka pertai balak pop. Ukres unjen dalawan ban yap nam tajong pi. Barla da nga day tang mga hakane pertai balak pop yu blai. Ukres unjen dalawan. Ublai unjen dalapa yu kun jong ban yap nam tajong. Ka jing it ka Bakhraw ayu balat banay kata. Mdan syu. Day tang ka jing it jong blai hi. Tang ka jing it jong blai. Takadaw habang ipai sa kalbari habang ipai sa kading pana. Kapan Kynmaw yang ka jing it ka Bakhraw jong blai. Ningkong Petros kalnong ka baar rekod baar pusaw. Koong kumne. Ubadala dehi ulabak no ya ki pop jongi ha ka med jong u halor kata kading. Bahabala yap no sha kita ki pop. Ninyo im shaka hok. Ubada ki jingjingam senam jong u lapan kia yangi. Ujis kres ubak no ya ki pop jongi ha ka med jong u halor kading pana. Ni deban Kynmaw kata. Lada ka pop ka penram yangi. Lada soitan penram yangi. Lada ka hukum ka penram yangi. Ni deban Kynmaw bau kres ulak ba ki pop jongi. Bat ngilalong ki balaksan hau jis kres lada ngingat ka u bat menta nang ni syakmat ngilak ban yat no da ka jing im ka bat thmai. Da ka ba Kynmaw bau ukres ulak map yangi. Bat ba ngilaya suk baru blai. Bat menta baru kres ngilak ban yat no ka jing im ka bat thmai. Kynmaw ba da ka jingjingam senam jong u jisu lapan kia yang ayapi. Da ka jingjingam senam jong u lapan kia yang ayapi. Shisha da ka jingjingam senam jong u. Keli ala de balai ni salak ban pai shu balai. Keli ala de balai ni salak ban ino ya ki jinglong ki basneo. Keli ala de balai ba pisdang ban sutanat iki ki babaha. Itu baroh lapan kia da ka senam jong Jesus Christ. Kumno kan enjoy ya ka jing im ka bat thmai. Kumno kan lek kemen ya ka jing im ka bat thmai. Hendrengan klap no ya kata ka bapun kia yang. Kumno ngan sustanat tang ban sim ya kata ka gift ya kata ka jing ai jong ublai ban ngan kemen ban pendon kam ya ka hendrengan klap no kumno ukres ula kendo bat ula sya tang ban ayang ai pi ka jing im jong. Kumno ngin kelat ya kata. Takadaw. Kat no sen bangile ya ka ni ka jing khwai utrai.
Adai nak bentaban Kynmaw yu Jesus Christ. Ukloi ban syak nam ta jongi. Hagalati alai khatlai ka ong kumne. Ukres ulasi uspa yangi na ka jingtem ka hukum. Da kabala pelong ya u ka jingtem na ka benta jongi. Namar la tho long balatim ya wei baroh ubasudien hauding. Ukres ulasi uspa yangi na ka jingtem ka hukum. Kapop kalong ka jingpalat hukum. Nilalong ki bayat klam ka hukum. Bat ka bainong jong kapop kalong ka jingyap. Andre ukres uang ba katu ka jingtem. Katu ka bainong jong kapop. Kan long no hanga. Kan sim no manga. Ha ka jaka jong kini ki breu baro. Tela dang ingat. Ngilat no na kata ka jingtem. Ngim don kam syu ban yap. Andre ukres la yap nam ta jong. Tagrau jisu pen im yang ai pi. Upelat yang ai pi na ka jingyap. Da ka jingyap jong o. Bat ngin yai im. Bat ngin yai ne ha kata ka jing im bom jukut da ka jing im jong Jesus Christ. Hapo jongi. Em dai tang da ka jingyap u Jesus Christ. Ndrai ngidon kam ru. Ban la ban im halaga sni ngidon kam ya u. Ban im hapo jongi. Di Jingsah. Takadau upol uang lasa na tna yang lembadu kres. Pun ban nga im. Handai om mga syu. Handai kres u im hapo jonga. Bat kata ka jing im ka banga im mentah ka dok. Nga im kang da ka jingat. Hau kunu belai. Ubala i janga. Bat ubala IT lede. Na ka banta jonga. Hading pna kalbari. Te isaya san pulai lenong kadai ban long. Ka mat jong ka jingpule jong iman la kapor. Ngimdai ban kelet isaya lenong ka basan pulai. Kenganum pecu ya gitu. Ndai kay thu ingi bau kres loba ya ki pop jong ajong pi. Te ha Yohanes kalenong ka balai dekot ka ba kat saw nge pecu tu menta. Pitip mensua ngam juit ya kani ka kubor. Mensua suya pule kumto nomor ba msngau lak ban num puleru. Lasu sngap ya ki jinga tu khanas phang jisu ya phading phna nomor ba msngau lak. Teng yo sngau hi. Tampak kam dai than ka subject ka ba ngastuna ban pelajing mot. Kam dai than ka subject ka ba nga khuslai ban lada tip na. Kam dai than ka mat ka ba pelong nga bangan sukhya ka ban penkhi nga bangan wat bangan suthu ya ka kam julong kumta. Na ken sting ba ya kading phana. Hatu kolong kumta ya pi. Hendrai kading phana. Ladang ipai syaka. Kan penem yang ya pi. Kan penem yang ya pi. Ha Yohanes kalnong kabalai dekot kaba kat saw hadu kan reu ko ongkom ne. Ini gede ki kitenu jisu. Ujisu ong kumbau Moses ru ulakan teu ya utau ubesen ha ka riklau kumtaru kadai baan kan teu ya ukunu breu. Bau ei ru ubang nget ha u un om jotshu henreun yo ka jing em bom chukat. Tapi kemau na mensua ha kapor ba kimi ki besen ha riklau bat ki pu ya ki Israel bat baro ki la shitom na kata ka jing pu hagi ta ki besen te ublai upha yo Moses ban thau ya u besen kai ya u besen daka bashushna kumusteshu baru phara ya ka. Bat manu bapet ya tu besen bala phashna kin yo jempen khia. Baru kitu ki bapet kilat em ki yo jempen khia. Te ujis kres ruang ba kumju kumbala kenteu yo besen hari klau mensua
an kenteu ya kuno breu ya Jesus Christ la kenteu ha Kalvari la kenteu ya ha Kalvari bad baro ki ba pet ya Jesus kamut ki ba ngat ha Jesus kin yo ka ching embam chukut ladang i pet ya Jesus ha Kalvari ladang i pet ya bat ni kermen ha bat ni pet ya daka babu lut ya ka jing shania jongi ha bad daka ba Kynmaw ba Jesus yang pli na kabenta jong nga nam ta jong ni ngin so suk ngin so hun ka ik bo jisu la ngin yo ka jing pen khia nau jisu ta ka daw song da ka jing jingam snam jong la pen khia ini kumba ki bru mun shwa ki ba pet hau besen apo reclaim ki yo jing pen khia ngiru dang i pet yu jisu a Kalvari da ka bobo ka jing shania jong ni baro ya ka jing pen em ka jing suspa jong ni hau Jesus Christ da ka ba shania ba jisu seulut ma ya ka rambar ka bangisha bau Jesus Christ kit kle balo de kipop jongi baro nishania ya kata hau jisu ingat ya kata long ba niyo ka jing penkhia niyo ka jing penkhia kene ka long ka badon kamban yai pan Kynmaw na kapor namar ba kadai ka benta ka basuk bahawan kalat balai jisu usaong tole ya kene katno senru ya ka ban Kynmaw ya ladau jisu phale bun sen na kam ban Kynmaw yu kadai namar ba kadai ka ka bangi ni suk ban klat ha ka do kada wong le kanu sen ka ni ban Kynmaw ya namar ha ka do pin kloy ban klat ya ka bangal ale nam ta jong pi ni ha ban Kynmaw yu te hapo ning konkuren i wei khat pra ning konkuren i wei khat pra ka ong kumne namar kata ka ktien ka ba shapang ka ding phna ka long shisha ha kita ki ba jot no ka jing ibe henre hangi ki ba yo la em ka long ka bor blai ka ding phna em ladang in crunch phang jong ka ladang in ya kenteu ya ka amde bong ba kenteu ya ka tang da ka ba shu pendon kam ya ka kentin ding phna man ka por henre ban kenteu shisha yau Jesus Christ ha ka ding phna ha ka jing em jongi ha ka jing kran jongi ha ka jing ro jongi kalong ka bor yang aya pi kading phna ka de ka bor ya kita ki ba yo la em tagadaw balai sa ong ba pechu jisu unong pelong bat unong penjanai ka jinga jongi bakloy ban sha ka ding phna nam ta jongi ka de nomar kalong ka bor yang aya pi kalong ka bor yang aya pi nim de ban sngol ranya ka ne ka gospel Christ namar kalong ka bor ban pen em ya wai bangat kalong ka badon bor ba ki breu jong ka perthai ki rekhe banya kata ki ong ka de ka jingi be kumno kala ban long wat ki kristan du ki ong ba nai ple jing mot han ha ka to ka ding phna ni de ban ple jing mot ha ki wei wat kran than phang ka to ki breu ki latep te ya ka to ki ong dai am kadon kam ban yai kran ne kane ublai ru akini kisni bakhado wai ka jingshai ka bathmai shapang ka ni ka ding phna ka ba ya so bat ki wei ki jingshai ki bai de bat kini kisni bakhado kum ka khubor jong angel balai te balai ngin ai pet ya ka ding phna balai ngim dai ban shim sting ya ka balai ngi dai ban plong ya ka thim ka ba khongsan ha ka jing ya lab jongi ha ka jinga jongi ha ka jingya lenti jongi balai kadaw ka dai ka ne kumbangi le pule manna ha ka ding phna ngi iya ka ka jing jong blai dai na ngi iya ka jing ya ka jing baha jong blai but lada ngi pen phai ki breu sha ka ding phna sha ka jing jong blai kumba la pen pau ha ka ding phna ha po Kalvari kan saya lame ki breu sha
harum ko ong kum no kani kan dai ka de khot ka ba khadu an pun kot no ang ne kani ka de khot ka dai ka sutanat ba tong ine pet harum kala nong ka ba ar ka de khot ka ba sau balai ngi dai ban bala jingmot ha ka ding phana balai ngi dai ban yai kran ne kani ka de khot ko ong ne me nyo ben ya ka jing khan rai ka jing sbun bat ka jing aisha bat ka jing sha slamru ka jong u khlam da perkhat satya bakata ka jing sbun ka jong u blai ka thau ya lam ya mesh ka jing kala ka bamot ka jing sbun jong u blai lanne ka jing baha jong u blai ko ba ong ka bible english ka jing baha jong u blai ka thau ya lam english ka jing kala ka bamot kwa ba kibreu kin kala ka bamot shisha kwa ba kin don ka jing kala ka bamot ka ba jeleu ka jing im jong ki dan kamban kan teu ya Jesus Christ apo ding pana don kamban kan teu ka ding pana Jesus Christ kumbau Moses man shuau kan teu yo besanya hari klau ni rol rang kan teu yo kunu breu njia yo Jisu ang andala kan teu yo kunu breu un penwane ke breu baroh halade uang ya kata adang ila kan teu shisai ka ding pana kumba ka day yang iban kan teu om kumba le kiwe kiwe Henry kumba kadai shisha yaki riu khoj ban le da ka jing shapting yu blai tadangi le ya kata tadangi kenteu ka ding phna kin sa yu I ka jing e jong blai ha kom ka ba krau ba bat an saya lam yaki shaka jing kala ka ba mot ka ba shisha te ni kwa ba ka prthai kan kala pelejing mut shwa yala de ha ka ding phna ni de ban la ya kata ni de ban wa ki jisu ni de ban yai pet yo jisu ngi deban pusan ya u halakas ngi deban ya Kynmaw ya u kumu u nong penem pat nong suspa jongi te to blen kor khui ngi da kne khubor to kan long ka jingai mun semengi panai borengi kat bang ya tha kne ka jingat pelkrem jongi hadu unwanu jisu amen ko pa jongi bah benang ko blesh bon ko pa baha namta ka jingit ba ka jong phi pa wa phila ayang yu Jesus Christ pan ya pa kalbari nam ta ki pop jongi ai ba in Kynmaw ya kata pa pan Kynmaw ngi haba ni sedang ban kelat kata ngi ko pa ya lam ngi pa kalbari rai bangin kelat ya ka jingsha shtamu jisu nam ta jongi hikaya ngi ko pa bangin long ki bas ngongu bad ban IT met bat man sem shu jisu tang kini ki long jing dwai jongi pa ipan ngi dam kerteng jong khun jong phiu jisu amen